Ikong Badariti Lyngdoh Nonglait ibelong ipersa jong iba hoping stone Lyngdoh bam kuai haduaru blei Nongstoin Iakhun State People's Democratic Party negesngi ila penbena ba Iakhun election KHASI na Nongstoin constituency haga jingalang pat ba kabala pelong hayo Nongstoin. Ikong Badariti ila bam smai ban boot yaki sinjam jong mama jong i bat ban pendep yaki kam ki badang sa teng. Badariti ila penpau ya ka jing scam jingmut jong i ban penklain ya ka district council ban pentrei kam ya ka paragraph bakat RA jong ka 6 schedule jong ka riti sencha khadar jong ka ri bat iki weide ki mat ki bekong san.